Ki para nongshong shnong ba ïeit jong ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi, kum uwei na ki nongmihkhmat hapoh ka Them Ri Bhoi, nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District ka jong ngi ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi 31 tylli ki snem kum ka district kaba pura. Ngi ai khublei kyrpang naduh ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, ki hep ki barit ruh kumjuh ha kane ka sngi kaba kmen. Happy Ri Bhoi Foundation Day ha kane ka sngi kaba dap jong ngi 31 snem kum ka district. Kumjuh ka por nga sngew ban ai khublei kyrpang eh na ka bynta ki nongïalam kiba la leit noh shadien jong ngi, dang don kiba dang don bad ngi ruh, kiba la don ka bynta kaba khraw ban pynurlong ïa kane ka sngi. Ka jingpynmih ïa ka Ri Bhoi District ha ka 4 tarik jong u bnai June jong ka snem 1992, na kane ka jylla Meghalaya kaba ïeit ka jong ngi, ha kaba la mih sa kawei ka district ha katu ka snem. Ka dei ka jingkmen ïa ngi ba ngi la nang kiew na ka por sha ka por, bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki nongïalam kiba la leit noh, kum jong i Doctor D D Lapang, i Father Sngi, kiwei kiwei ki nongïalam ha katu ka por ki don shibun. Bad kumjuh ruh kum ki long mynta kiba ngi dang ïaid lynti mynta kum ki nongshong shnong. Nga sngew ban shim da kane ka kabu ban kitbok kitrwiang ïa ki kmie ki kpa, ki khun samla, ki hep ki barit. Katto ngi nang ïaid shaphrang shakhmat kum ka district ba ngin nang kiew na ka por sha ka por. Ki don shibun ki jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, hynrei ngim dei ban duh mynsiem, dei ngin nang kiew na ka por sha ka por. Bad ngi kitbok kitrwiang ïa ki khun samla khamtam kiba don ha ki jingpule, kiba dang pynkhreh ïa ki exam bapher bapher, ki ban shim bynta ha ki bynta bapher bapher ha ki jingïaid lynti ki jong ki. Bad kumjuh ruh kiwei ki paralok samla kiba don ha ki jong ki kam ki jam, kiba ïeng ha ki jong ki kjat. Bad kumta ter ter ngi kitbok kitrwiang, ngi wish all the best na bynta iwei pa iwei i nongshong shnong ba ngin nang lah ban kiew shaphrang shakhmat kum ki nongshong shnong ban kyntiew ïa ka district kaba ïeit ka jong ngi. Bad kum uwei na ki nongmihkhmat na kane ka Them Ri Bhoi kaba ïeit, ha kane ka jingdap 31 snem jong ka district ka jong ngi, nga sngew ban ai mynsiem bad ba ngin trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah jong ka district hi baroh kawei. Kum u nongmihkhmat ba phi la pynjop na ka Nongpoh constituency, ki paralok nongshong shnong kiba ïeit, kumjuh ruh ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi, ba ngin trei ryngkat ryngkat ban kyntiew ïa ka Ri Bhoi ka jong ngi, namar ba ngi dang sahdien shibun. Ngi leh katba lah ban shim ïa ki lad ki lynti ba ngin poi sha thong jong ka jingjop. Ri Bhoi ri them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Kylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng ban kiew kyrdan ruh kham shaneng. Khublei.